Parlok kani kadi kajing ito kana nakawi ka film ka baak na kajing jia bachisha hakapor badan ka thama jong ka ri Vietnam ka sarkar jong ka ri US kalajing kerchan ya ka sarkar jong ka ri Vietnam nak banta ban bentuk jaj ya ki erang jong ka Vietcong ka baki khot ka visi ki di kan hon king etiar ka badan haka ri Vietnam ki kan hon chipai jong ka ri US kilabo ya ketem chipai ka jong ki ha not Vietnam mani le percaya kita ki kon hon king atiar jong ke visi hakamit ba kita ki spa ki le ban kanra ya ketem jong kita ki kon hon le no jong ka visi baki ri tngen hapo ko wi ka krem ka badan hapo jong ko wi ka khalau hangata ki jing le kanra ka jong ki kita ki spa ki la cha ter bom haki kon hon jong ka visi kawai ka bom ka bapte hajan jong o chipai Erickson ula sit bat ula sakut kawai ka taliw jong ta kram ba rit ngen ka kan hon visi wei kon hon jong ka visi liyo i ka ta ka jing sakut jong o chipai Erickson ula lek ban penyap no yu ha ta por lawan pelaj o misek ya Erickson ula lai no na ka jing chap penyap ha ka kan hon jong ka visi hakata kajing ya le jong kita ki spai ki liyo ban peniap ya katukan ningot ki kan hon jong ka visi hak sing babot anda kita ki spai ki lapoi hakawe ka chnong kila kanra ya ki kan hon jong kata ka visi kila mot ban kem ya we rang ba ula kren pitar ya kita ki spai ba ki subai o ude kan hon jong ka visi hakata ngi kat ba kita ki spai ki dang ton hapo jong kata ka chnong kan hon jong ka visi kala ther bom me kita kisipai bat kala siet eki hakata ka jing yele ka jong ki weina pedeng jong kita kisipai uba kerteng o brownie ula cha siet hai kan hon jong ka visi andalawan ka we ka helikopter kata ka helikopter kala kidiu chaka ketem ka jong ki hakasni be bod haden ka jing klat jong o brownie o mise bat ki paralok ka jong kila sneu pitar kila perkat ban lira bor no ya ki briu naka chnong jong ka kan hon visi o Erickson habau yo sneu ya kata ki jing thmu ko jong ki ula khang ki hanre ki parlok jong misep kim nge kumta kata ka chan me misep bat kita ki wei pat ki sipai kila ra bor ya ka wei kan thei ka ba kar teng kataran wad habau Erickson ula khang ki kita ki sipai kim nge kami jong kata kan thei kala karpan na o Erickson ban pha pelai no ya kata ka khun ko jong ka Erickson ula ban map na ka uang ba la ban le e kita ki spai kala te ya ka chantur jong kata kan thei Erickson ula isane ya ka jing yam jong kata kan thei anda kala poi ha ka wi ka jaka ula pha yo mise ban pelai no ya kata kan thei mise ula phai u ba un ngap jar bat ban le ya ka jing pha ka jong ka jing chong tai jong kita ki spai hakawi ka jaka usak ula sedang ban kata akti katran Erickson ula pi tak da kimat ya kata ka jing le jong usak mise pat ula pan bore katran bandi ya kata kata wai ka ba upa namar ka jing ting ka jong ka katran kaladi ya kata kata wai ka ba upa ula keren bin roi ka wong ya kata ki paralok ka jong kata kan thei ka dei ka kan thei kusbi jong ki wait kong ula tan bat ula ksi roi ka kila paro ika bankit ya ki tiar gitar ko jongki anda kila poy ka we ki jing trap ba e ki breu kita ki spai kila phai ka trans bakan pun khoi no e ka ta ka jing ba kin sa met ha ka ta ka jing Erickson ula isen e ka tran ula ai kai ko umba kan di anda lu yo iya ka jing man sao jong ka met ka jong ka ula bat ula oi ka wat am ting ya nga manga de upar lok jong pi ban ula phai ka ban chai u pun pen khoi ya ka ta ka jing man sao ko jong ka anda lawan misep ula bat ula te ka ula mud ban bat bore ka Erickson ula khang u ha ka ta por la mi ki jing ya mai ha pedeng ko jong ki kita ki wei pat ki sipai ki la bat ya o Erickson misep ula ong yo me la de ban bat bore ka mangiro ngin sa le kumba le ma me Erickson ula snupitar ha ta por ula net ya o misep pat ula mahamban siat ya o misep ula ong u chim da ka ne ka suloi ka janga lada mi kwa ban pediap inga ngam kwa ban hile thma ban me da ka ne ka suloi ka janga man si le ban me da ka ne ka tiar ka janga ha ta por ula le bat ula bat bore ka tran usak ula bat ya Erickson
ula maham ban penyap yu hadin ba ula deban bat boreka ula papat ya kita ki parlok jong o way hadin way hagas ni bebot anda kila lap ya ki kenhon jong ka visi harot jong ka wikawa visep ula phaya o dayas bat yo mak ba kin le ban chimno e kitiar ya le thma ka jong ki kumta dayas bat o mak kila le ban chim ya ki tiar ka jong ki bat kila khod yo sak bon le ran kat bat ki kila phada o Erickson ba un abno ya ka trans anda kila le o Erickson ha ta por ula yo lat ban pelai no ya ka trans ula law ya kata kejing cha te ka jong ka barula ong ka ba kam di ban ting yu ba unsa ya rap ya ka ban pelai ka bakan yo ban lit phai no chachno hanta ula ai jing bam barula ai ya ka bakan di daw mi sek uyo iya o sak rengkat bar kita ki arngon ki wan ha kata ka jaka kumta wisep ula phaya o sak ba un lei biang chakata ka ying ban pi ya Erickson ban ya ka trans ba de ban e ki tang arngon Erickson ula phaya ka tran bakan pet no na kata ka ying bakan poino chaka chnong ko jongka ka tran ka ting ban pet tak marwe kan ba udang mud ban ya lam pet ya ka ha ta por lawan usak Erickson yo la so man ya lam pet ya ka hata ka jaka bagi ap ya kita ki kan hun jong ka visi o sak ula set ya ka centur jong ka tran hata ka layam bat lating vise plus nyo bitar ya kata ka jing yam ko jong ka uting yo an yo snyo kita ki kan hun jong ka visi kumta lo phaya o dayas ban penyap no ya ka trans Erickson ula khang yo dayas ba de ban penyap ya ka namar ba dayas umwe hata por o Erickson ula siet ya ka suloi se jarang ki kan hon jong ka visi hata por klias nyo ya ka jing pedong jong ka suloi kita ki kan hon kila siet ya kita ki spy kila ting bat kila phedre ha ka we ki jing king hanta kila ya siet percha bat kita ki kan hon jong ka visi dayas pat ula dong ka tran da ka tari kat bagi dang ya sedang ta kataran kalaya halor jong kata kejengking ha kejing mensau jor ko jong ka vise bhaba yo iya ka ha ka por ula phai kita ki kan hon ko jong ban siet penyam noi ka tran Erickson ula mod ban ya rap lai ka tran na marba o cha cha vise yo la cho ban ya rap ya ka kataran ha ka por kala cha siet ha kita ki sipai ha duba kalayam hadin katukan ne por lawan cibon ki helikopter kita ki helikopter jong ke US kila sian ya barok khoi kita ki konhun jong ka wisi hadin balas ngai kata kejing ya siet jong kita ki sipai bat ka konhun jong ka wisi ki ta ki sipai ki lekit ya o Erickson chaka ketem ko jong ki anda o Erickson ula tibrio ulio i cibon ki cipai ki bacha siet ha ki konhun jong ka wisi hadin katakan ba Erickson udang ya tho ya we parlok jo ya kejing penyabat kejing bat bor o mise bat ki samut ki parlok ke jong ki ya keteran hak ta por wan usak ula maham ya o Erickson ya kata kejing ya tho briu ke jong da kejing ajing mut jong ro o Erickson ula liban ya tho ha o kapten jong ki bat ula phayu ta kapten pan pinchitom no ya kita ki sangot ta kapten ula kentai kata tre ban pincitom ya kita kisangut kiba bat bor bat kiba penyap ya ka trans anda Erickson ula ikendo biang bat uro uli thoi kata kejing bom tre jong o kapten jong ki ban pincitom ya kita kisangut hakajan med o mise bat ki parlok jo kila thmu ban penyap ya o Erickson hakata med kan ba o dang lek ban khana o sak ula lek ban bo daw bom hapo jong kata ka ban khana hamar ba o Erickson yo iya to bom ula kenti no na kata ka pain kana ula lai no na kejing pete jong to bom andaw liyo iya sak bat ya o mak ki phedre ha to por o Erickson ula snowbitar ula chimya ko we ka belcha kan ba usak udang ya chong bat kita ki parlok jong ha to por o Erickson ula wan ula tidio da kata ka belcha kajan med o Erickson ula lik bandi kian hakawi kapata
hang ta ula ye tho ya we parlok chong ya ka jing cha kan ria kam ko chong bat kata ka jing cha bat bor bat ka jing cha penyap ka tram haden ba kita ki spai kila lap ya ka sebut kata ka jing cha penyap ka tram kita ki spai kila rai kita ki sawngot ka ying bisar ka ying bisar kala rai pen rem ya kita ki sawngot ban set bendi no ike kini ka film kala kuno hang ne parlok la tapi sneu tenat ikan ek video sneu ba like bat subscribe ngin sa ye kan do pan ha ka we pat ka video ko bless pon